problem of infertility in Northeast is increasing day by day, and the list of causes is quite long. The common causes we see in Northeast are stress, advanced age of females, male infertility factors like smoking, alcohol, hormonal causes like PCOS, and other medical problems too. At Janitva, we understand you and we are always here to help you to build a family. Ka surok bah National Highway ba hynriew ha ka district Ri Bhoi katba nang mih ki sngi ka la nang kylla long kum kawei na ki surok ba da nam na ka bynta ki jingpynher stet ki kali bad ka jingpyni jingtbit ban ñiah thuk thuk da ki kynhun jong ki samla, kaba la buh pynban ïa kiwei ki nongleit nongwan ha ka jingma kaba khraw, khamtam ha ka sngi Saitjaiñ bad ka sngi U Blei. Wat la ki bor pulit ka district Ri Bhoi ki la nang bteng ban peitngor bad ai jinghikai ïa ki nongñiah kali saw shaka bad wat ïa kito kiba ñiah ïa ki ar shaka ban kiar na ka jingñiah stet ïa ki kali. Hynrei kane ka ngam pynban ha ki tynnong shkor kiba kyllut jong ki riewpaidbah, jong kito ki bym bud ïa kine ki jingbatai. Wat la ki pulit ki la ïoh ban daiñ kuna kaba la kot jan palat phew lak tyngka. Hynrei kane ka jingtrei shitom jong ki ka la pynpulom pynban ïa ka jingthmu ban ïada ïa ka jingjia accident ha kane ka surok bah. Ha kum kane ka jingïapynher stet ïa ki kali, kawei ka Maruti Ignis kaba don u registration number ML 05 W 7020 ka la kylla khongpong bad tyllun haduh saw sien ha shuwa ban sangeh, kaba la jia ha Umsning Bypass hajan ka shnong Umkaliar ha ka janmiet jong ka 29 tarik u Jylliew 2025. Kane ka la jia kumba ha ka por 5 baje janmiet eiei, namar ka jingpynher stet jong u nongñiah uba dang khynnah, ha kaba u nongñiah bad uwei pat ki la mynsaw bad arngut kiba la shong lang ki la phet krad ïalade na kane ka jaka. Halor kane ka jingjia accident, ki pulit jong ka thanat Umsning lem bad ki briew na ka 108 ki la poi marmar kane ka jaka bad kit noh ïa kiba mynsaw sha ka Umsning CHC ban pynlong ïa ka jingsumar na ka bynta jong ki, bad ki pulit ki dang pynlong ïa ka jingtohkit. La sakhi ruh ba ha ka sngi Saitjaiñ bad ka sngi U Blei da ki hajar ngut ki samla kynthei bad shynrang kiba la ñiah ïa ki thuk thuk ki la hiar sha ka district Ri Bhoi ban ïalehkmen ïaleh sngewbha da kaba pynher stet bad pyni ïa ki jingñiah stet ki jong ki thuk thuk jong ki, khamtam na ki bynta jong ka surok bah National Highway ba hynriew ha Umran, Umtrew, Umsning Bypass bad ha Sumer. Ha kaba la donkam kyrkieh ba ki bor kiba dei khmih ba kin shim khia mardor ban ïada ïa ki jingjia kiba sngewsih tang namar ka jingpynher stet ïa ki kali da ki nongñiah bad ki samla kiba lehkmen ha kane ka surok bah.